Kakasi Department Shillong College haka arpusau tarik rempang kelaraki yakatin Nong Mei Salonsar kaba hakatin pareng latip kum ka International Mother Language Day bala penlong Auditorium Hall Shillong College. Yakni ke International Mother Tongue Day lajuraki man usnam haka arpoi tarik rempang ban pene pensa ban kentiu ban yada yakitin bagi beliau haka perthai kikran. Kapang pedeng baka UNESCO kabu menta usnam kadai Youth Voices on Multilingual Education. Ndreka Khasi Department Shillong College kalapan kendriano syaka arpusau tarik namar baka jingklano jong MP Lok Sabha Shillong Dr. Ricky A.J. Singkon. Hakni kesngi la yo ekijing pensyai bakam benya na hiriu syampang da Dr. A.W. Rani bat da ikong Dr. B. Kariem. Haba ajing kran Dr. A.W. Rani ulaong baka ketien khasi menta keladon haulan juga jingma. Namar ki khasi kim ju pendan kamshu ban kran yaka ketien ajong. Lada yaka ketien khasi la pendan kam ban kran tang di kitemen. Latikna baka ketien khasi kan sejano bat du jaj sendon ulaong. Shu ulaong baka ketien khasi hadu menta kamsyam de ketien sarkar ni official language da kapa penkan maru ba hausna mar hajar san lapan benai ka ketien khasi kum ka associate official language jong ka sarkar. Dre hadu menta ka pan kam de ka ketien sarkar bapura. Kumta ula kentuya baro ki samla bagi de ban sarong ban kran nyala ka jong ka ketien. Namar lada im ka ketien ka im ka jaj benriu baro ka wei. Layo shu e ka jing pensyai ka bakam benya na ka kong Dr. B. Kariem halor ketien Nong Mei Salonsar. Hagani kasngi ka Khasi Department Shillong College kalapan ku buromru ya ka samla Latisha yau pnyau ka bahe mark sa ka subject Khasi jong snam arhajar arpo ar ban arhajar arposan. Jakarta tham tam e kha ka bedei bat ki bor sarkar te kita ki de ki jingma ki ba ap ek tin ki ba bon gine ki vulnerabilities ki ba ap ek tin tar kum ka jing batai jong UNESCO te khanang banang pan slam ha kan ko por ngen ya sorjamen ye ka tin khasi jong ni menta hato ka tin khasi kalong vulnerable na en hato ka tin khasi ka don jingma na en haga jimpai ka barit jo nga ngamde linguist ngamde grammarian ngamde ustad ujha de ka tin khasi ngadai tang uri upai ba kum mapi tena ka jingi i barit jo nga wala ngampan da research ngamdon data ngamdon ka jingtip ka bati kana tenre na ka jingi i luk liak jo nga kum uri upai ba ngayu i ba ka tin khasi ru ka don ni gini jingma to nginya sedang nang tena jero ka tin khasi kum bakalong hadu manta kamdai ka tin sarkar kamdai ka official language hagasnem arhajarsan lapan benai ka tin khasi kum ka associate official language ka sarkar tenre hadu menta kampat dei ka tin sarkar ka bapura ane ka official language te kamdai ka official language kamdai ka tin sarkar kabar namar ba kamdai ka tin sarkar kim pendon kam ya ka haki jingtrei haki office jong ka sarkar lani haka administration Legislative Assembly ni haka yeng dorbar thawaan kim kran ni kaktin khasi ha secretariat ki files kim thaw kaktin khasi wala kadai ka associate official language ru kamdon kumbolong kaktin hindi pakaktin pareng sisikhar ka ba kaktin hindi kaya nakmat kaktin pareng kaya nadien lani kaktin pareng kaya nakmat kaktin hindi ka kasenrop lang kini hangi kampal long kumta tin daga jing sorong kitu ki kintin ki baong im kaktin im gajai benriu mentapat ngai kumba im gajai benriu jangyap kaktin hun kapapung no me kadai kapor yani ya kabangin jurit bangin tokit bat bangin sorjamen ya laga jong kaktin bat ya laga jong gajai benriu hakabedi bat laga kaktin nama kata daw ka jing pelong ya ke program ke bukum kani kalong ke badai por ham tam e ban khot iki kun samla baginya selok lang baginya pai sakmat baginya pek baginya theri ki jing e ka baginya kendu ka jing ya nanti kum ka jat benreu bat bangin sain durpat ya kalawai ka jongi kabangakwa ban pen ken mau lungkot hangne kalong ya katu ka jing pen pana jong ka UNESCO hadas nam arhajar khat ar radang bakala katu ka jing pen pana prathai jong ka UNESCO ba kumba arhajar tam kiktin haka perthai kila jandu jat bat haka tu ka dulir jong ka UNESCO haka sin tenmi ka banengkong ka ktien khasi ru ka don lang hantu
Hadian balami kato kajing pernah juga UNESCO bakak tien kasih kalong endangered. Lani katien kabadon haulan jong kajing ma. Lami kajing keli, lami kajing ekran, lami wan kajing persyar. Te kini ki feedback kini kajing keren kila poi suka UNESCO ki start ki jahat ki jongka ki laya dum ki laya jurip biang ki laya tokit biang ki laya sorjamin biang. Onda haba kila examine bat kila reassess ki syem bakak tien kasih kamdon haulan jong kajing ma. Kaktin kasih kadon hau pur usam hau jeli ubasyan kadai ka safe language kena maka terdau ki withdraw no ki weng no ekato kajing penbana bat ki amin mo banong ki weng no ekatin kasih na kato ka list te kaktin kasih kalong safe tengi le yakemen ngelia sngau tenat ngelia ki ngelia ruai biang bat ngelia pumut biang bakaktin kasih kalong safe lani kalong kabasyan. Syuk-syuk ngakuat penpen wipi kat kum ke UNESCO kaktin kabadon jingma lani kabadon haulan jong jingma kadai kani kaktin kaba kiong bakidon kinong kren kibatang kikime kikpa lani kini kibala kham temen ki kren lada kren tang kikime kikpa baki temen bakini ki khana kim kren syuk tegane kaktin kadon ha kajima definitely endangered. Kaktin kasngan lada kibriu tong kata kajai penriu barok ki kerendut ki kata kaktin. Ki kena ki keren, ki samla samhoi ki keren, ki kimi ki pa ki keren, bar kini ki bala kham temben ru ki keren de kaktin. Te kata kaktin kalong safe. Mdai tang baki keren ki pendon kamru ha ki jintrai ki ta ha ka khai ka pateng ki yo ki hat bat ha ki office rekam ki jongki. Ki pendon kamru ha ka thok ka pule ki pendankam haki jaka ajing puli ki bakar pang ki jongki leng bakat tin ka jongki bat hakat tin ka jongki te kita katin kalong safe handai lada katin kasa no sapang kini ki kimi ki pa bat ki bala khamrang ba kum ki nong kren ba ki nong pendankam ya ka kam ya chu lan kam dan chu ka jing hikai pateng ni kini ki kun ki badang ret te kata katin kalong endangered, definitely endangered. Syuk-syuk lada kaktin lelai ya keren tang gini ki bala he tang bahagi office rekam rum pendan kambha hakathok ka puli ru kamya kambha lada kadon ka jingklot ake bakum kita giliang te ka bukum ka kaktin lelai ki ong kalong severely endangered kamur ka jingma kala hamsir khai syuk-syuk ulan juga jingma ula khamr ben ba ula pau jingma lala ja baya kata kaktin keren satang kitu ki bala he ber ki bala kham temen bat kim pendon kam syu ha ka thok ka puli ha ka thok katar bat kim pendon kam ha ki jakat rei ki jakat ta ki jongki bat kata ka kom pendon kam ru kalong tang teng teng kata ka tin kalong critically endangered kamu tladon haulan jung ka jingma ka basat hai balada ja baki nong kren kim don syu te kata ka tin kala du jai sendon extinct kita gini ka bangasukwa ban pasat jingmo yepi pon la ne ka mat ka banga kwa panora apa dang jompi kum ki khun samla ka ne ka por ka tang ye kani nginya sai baka ktin khasi kamdon haulan jong jingma tangba ka ktin khasi kadon par ki jingma ki ba ap ya ka kamdon haulan jong jingma kalong sif tangba kadon par kini ki jingma ki ba ap saudong ya ka ba ha ka language jong ka ha ka ktin jong ka UNESCO hakar kom bu jong ka UNESCO ki ong ya ka vulnerable ngamong baka ktin khasi kadai ka vulnerable language handre ka ktin khasi kalong subjected to vulnerability kidon kini ki vulnerabilities ki ba bonjat ada ki jingma ki ba ap ya ka ktin khasi kata ka kategori kadon hakane ka list jong UNESCO kidon ki jingma ki ba ap ya ka ktin khasi saudong jongi ladang nyim pikir ya ka ladang nyim benek pensa ya ka hakata kerukom kabadai kai gene ka ktin ka badan jingma kai gini ki jingma ka ktin kat kum ki UNESCO ka ktin ka badan jingma ka dai ka ktin ka balong kum ni kita penrio bora kowe ka keren ki khana ki kelung ki me ki pa ki bala he ki bala san ki keren ki pendankam ha ka thok katar ki pendankam ha ki jaka puli ki jongki te henre ki dan ki khep ki por bar ki jaka ki ba om pendankam syu ya kata kaktin ki dan ki khep ki dan ki por ke ba kim pendankam mi ki da kaktin
Kabar mendai tangki kep berkipor. Kadon kajing pendeng kam ringkat lem berkiwai berkitien. Lani kajingnya khalek kaulang. Kajingnya khalek kaulang ye kiwai kikitien. Kajingnya milai berkiwai kikitien. Kataru kadai uwai na kidak jong kajing ma ya kikitien kabolong vulnerable. Lada kini kikitien kiba na kiwai ki ar ki rum na kikitien ke jongi. Bat igu makin ban kikitien ke jongi. Bat lada kikitien jongi kamla ban pediang lada bat observe kita kikitien na TVP. Lada kikitien jongi kamu kam pediang kam penkela kum kawai ni kidikot hake kikitien ke jongi. Kamut bat kita kikitien ki banabar kila ban bam kela ya kata kikitien. Kaba pediang pendon kami ki bukom kita kikitien. Kita ki bentai jong ka vulnerability ki ba don hak kikitien. Terkum ke ya kasni jong ka kikitien dan ya kasni jong ka kikitien nong mai kalong hi ban perkentiu ya kajing long away happening kajing ya pair to promote university and diversity. But ban radu ya kajing song to solon sa lang ba ki kikitien ba pair but ling ba ki culture ba pair. International understanding through multilingualism and multiculturalism. So kendiat pat balai ka UNESCO lane ka United Nations General Assembly kasyim ya kini kasni badrakhi kum kasni jong kaktin nong may salansa. Kai ka origin kai ka jingsdang. Laong ba kadai ka ri Bangladesh ka balas dang nengkong ban rakhe ya ka apway tunik urempang kum kasni jong kaktin nong may kasdang na kasdang naka kasdang nengkong daka ri Bangladesh. Balai ka Bangladesh ka rakhe kani kasni kum kaktin nong may namar baka ni kasni kalong kasni ban kinmang buram ya kitu kisamla kibala lenno ya kejing im dan kibala do no ya kejing im kejongki na kebata kata kejing ya kun kejongki ani kejing ya ki kejongki hakabede bakaktin ka Bengali language movement hausnem hakandai spa sanpua kini ki kena ki don kata kejing sngokia haki bar kejing sngotu haki balada kali kaktin Bengali lane kaktin Bangla shimla itu no nakasorkar Bangladesh kitip bahakwe kasni kilim yokshu ban keren yaka bakaktin ka jongki hi kan jarangai bat kan yamno renkat bakani ke jingsnokia kini ki kena kiyimi shusurok bat kiele persya bat sorkar banyo ban penrung no kaktin Bangla nani kaktin Bangla banyo ban itu no da kasorkar kadai kejing yaki jong kini ki kena samla habahadu palat sanggut mat kidu no kemensin ke jongki baka sorkar Bangladesh kala itu no kaktin Bangla kum kaktin sorkar batu la itu ka kum ka national language jongka Bangladesh di hangning sultanat hai ka team baka bu ka UNESCO tausne youth voices in multilingual education. Listen to youth voices. Ngabu kisur jong kisamla. Ngin nang ngin yo ya kata ngin yo mensim nagini ka jingjah Bangladesh. Kidai gini kisamla kiba yaki kiba do no ikijim bala ban itu ikatien Bangla dak sorkar bala penlong ka national language jong ka Bangladesh. Besok ya hak shisha kene ka youth voices bak kene ka jingja house name ka khandai spa sanhua. Ti kai ka kembang ngan banyak sisien kai ka thong bade bangin penlong ya kene ka jing rakhe ka thong ngan penlong ini ka jing rakhe ya kene ka ya kene ka si jong ka nong mai ka long hi ban penkentiu pensan penya de ka tin ba pher bat ya ki culture ba pher hakri India jingi ya kene ka International Mothers Language Day latip ya ka kumka matri bhasi diwas habaka sorkar hi ka ban bakan don kata ka jingpen kentiu ya gini ki tin long mai ki tin ki bakren haki jaka ki regional languages kamtam habide kamtam haki tenat uli uthi
teman tapan impoi syakane ke benta kemudian ke bidai bakane ke tim ka panghi jong kane ka jengaki ya ka smi jong ka tin long mai de UNESCO ke de Youth Voices on Multilingual Education habang ngalabu siya ka tin kasi kuni kasur jong ki samla haki pule puti haki jai ketin ba per Tawai kila sutu hi kemud EU Multilingual Education Hendrai kendat kum ke jeng pen kenma Multilingual Education hi kedai kata ka approach ane ka recompect haki pule puti hak ba pendan kam palat palat kawai nani more than one languages hak bidai batka jing kai neka jing pule deka jipanan kam buan teligi ketin haka jing pule dan haka pule puti kadai ka multilingual education mencip slam kedan kata ka UNESCO report kaba keteng language kata report kadai ka language matter global guidance on multilingual education language matter global guidance on multilingual education kabala penni mencip slam haka arway kadai benai February ajar pesan hakani ka jingrakhi yakani ka international mothers language di Amsterdam ka UNESCO